do ka Vietnam upam chin Hanongba New Delhi penbana ka yang ka shari ba khli do jongkari ka Supreme Court bagi jela jongkari kidan ya ka board ban phya kedan kum ki reserve category ya ki schedule caste ba schedule tribe wandra umintri khna jong sarkar pedeng ubari pe ya katnat kampo yem unitianan rai ya ka ainro bathmai balatip kum ka disaster management amendment ajar apsau haraja sabha badminta on sedang ke lempung elaka duran cup ka ba sispa lai pulai Hanongba Shillong on elaka ningkong ke Shillong Lajong FC Persya ya ke Tribhuvan Army Football Club ke Bandar Nepal ka khubor ka babnya Menteri rang ba do gari Narendra Modi hinin kesngi ulap penong ya ke jingakran bat Menteri rang ba do ke Vietnam upham ning chen Hanongba New Delhi ha ke jingakran ke jong ban ai shakilat pathai khubor Narendra Modi ulaong ba ke jingedai ke India bat ke Vietnam kilanang yar ban lang jeliu ha post name balalen balapin wonder ya ke jingedai ban penklan ya ke jingedai parlong hadin ke jingakran ba baro armut kinongelam kilapli lemba ke rensan internet ya ke Army Software Park ha ka Telecommunication University hana ng Vietnam laban ko daw ba kani ka project ya trelang hapling ke India bat ke Vietnam kini ke ari ke ya soiru ya soskular ya songtho jimut nakabenta banya trelang hakikam custom ke jinghikai hakikam paper ka wat banya karep karyang bat ke puli ke puthi ki karkhana sinadawai bat ki kamain shushu ka prasar bharati bat ke Voice of Vietnam kila soiru ya soskular banya trelang ha ka bayade bat ke radio bat ke television ha ka jing bishar bala ai da ka yeng shari bal khli do jongari ka Supreme Court hinin ke sngi ka laong bagi jella ki don ya ka bor ban phya kardan kum ki reserve category jong schedule caste ba schedule tribe ban phya ya ki kardan kat kum ka jing sa din jong ki khnang ban pinyo shu ya ka jing to shaki ki kan ho nong bishar ba hinyewut ki da khot bala khli da Chief Justice ka India udiwai chandra shuru lapen mana ya ka ni ka jing bishar ha ka ba hinrawut na pleng ki nyewut ki la menjor ban pendo no ya ka jing bishar karai uivi Chinnaya hakasnam aja sao banshimno ya karai jong jela Andhra Pradesh laban gado bakarai jong usnam aja sao kolong baka jingphya kardan jong ki SC/ST kolong persya ya ka article lai spa sao kuwe ka boong ba unik president ki laban penkre ya ka thup SC/ST Kari India kalapoi ha ka thup ka balai khundai na peleng ki shispa khat khandai li kiri jong ka perthei kat kum ka kaipot jong ka travel but tourism development index balapemi da ka World Economic Forum ha ka jing juba bala ai ha raja sabha hin kisngi menteri ka tnat jong kai perthei jong ka ri u Jagendra Singh Shekhawat ulai thu bakat kum ka UNWTO barometer jong bana jimang arja apsau kidan hadu khandai spa nyopsan million kinong jong kai perthei jong kiri beper ki balai shang kelengari bat na peleng gini kari India ka sakhi hadu khatsau pen lai million ngot kinongwan kai kinong junga kai pathei ka pinpoi baka jingwan kinong junga kai pathei shari India ka long iwei pen sausan na kashispa jong ka international inbound tourism market share Lieutenant Vikas Khera hinin kesni ula shimti kumu Director General Bathmai jong ka Assam Rifle hadin ka jing chong thait no ka jong Lieutenant General Pradip Chandran Nair laban ka daw ba Lieutenant General Vikas Khera uday usipai ubadan jing tibet jong ka Assam Rifle bat ka North Eastern Region bat unie uhe sipai ula ajing shikri habon ki jaka jong ka than satay lamingi ken thupru kumu Inspector General ka Assam Rifle hanagalan shosho Lieutenant General Vikas Khera uday ru uhe sipai ubalai khunba ban pindo jat ya ki kamle no ha Jammu Kashmir bat ha than chate lamingi jongkarim ka Indian Institute of Management ne ka IIM Shillong hinin kesni ka pembana ya ka jingete lok bat ka Middlesex University jong ka Dubai ha ka suskular jong ka jingete lok hapeng kini ki atli ki Shillong pule lai soi do Professor DP Goyal ubade u director ka IIM Shillong bat u Professor Sidwan Fernandez u pro vice chancellor bat director ka Middlesex University Dubai ka jingthamu jong ka ni ka jingete lok hapeng kini ki atli ki Shillong pule ka long ban pinkhan ya ka jingete lang bat pinya ban pinha ya ki kam ai jinge kai lam ru bat ki banyak keliang ya ki larti bat kumjuru ya ki research project kani gade ka Akashwani Shillong ka baram chipi ya ka khubor
Kayeng dorbar jong Lok Sabha hingga seni kelawan ra ya ka ain ro ka patmai ka balatip kum ka Disaster Management Amendment Bill arjar apsau da menteri khna jong sarkar pedeng beripet yak nat kompeing unitianan rai kane ka ain ro ka long ban pin bha bat pin kala ya ka Disaster Management Act arjar san bat ka jing thu jong kane ka ain ro ka long ban pin khan shu shu ya ka jing pin tre kam bat kum juru ban pin janai ya ka National Disaster Management Authority bat ka State Disaster Management Authority kane ka ain ro kan ai bor yak ni ki atli ki shlem jingrap bakin pin khre ya ka disaster plan jong ka national level but state level ha ka jaka jong ka National Executive Committee but ka State Executive Committee laban ko ru ba ka Disaster Management Act arhajasan kadai ka an bala pentre kam ban a jingrap sya kitu ki bre ki bangat ha ka jing shalung shop jong ka mariang ulat bathma jong kajala Sikkim u Om Prakash Mathur ha kasni trekam ka baningkong ka jong u kum ulat kani kajala ula leitbo senteo ha ki moddur jong ki reu khrau kari ki bat kinthop ya umoddur jong Mahatma Gandhi u Netaji Subhash Chandra Bose bat Sardar Vallabhbhai Patel ki baladan ha phalau ni mensiam jong ka Raj Bhavan Sikkim kani ka jingleibo senteo jong uni ulat bathma kajala Sikkim ha kini ki moddur jong kini ki reu khrau kari ka long ban kemau burom ya kini ki reu khrau ki bala len yelede ban pinyo ya ka jingla ilu jong kari bat ban no senyang ru ban thau ya kari India ka balai lut bat ka bakhrau bor hadin kani ka jingla ibu sentiu uni ulat bathmai jong ka jala Sikkim ulami no na kani ka jala ban ne Delhi ka Indian Meteorological Department IMD ka pimna bagala bandon ka jinghap slap habaro ka wei kari ha ka benta ka baar jong ka ayong slap sepni lani southwest monsoon season katnat beripet ya ka sunbening kala antat bon hap slap kum bajulong lani kala ru ban khamjur ha ki benta babon jong kari like no ki benta babon jong ka than chate lambingi ka Ladakh ka Saurashtra ka Kutch bat kumjuru khindiat ki jaka ba Marway jong ka Central bat Peninsula India ha ka ba uslap un kham jamban ya ka bajulong hakum kani kapor ki pulit jong ka East Gentle Sisik ha ka snibalang jong ka tayo kila kemno ya uwi nong khayidrok balatip keteng kumu Abul Kashmir Muhammad Abbas na patal khandi district Karimganj Assam kat kum ka khubol na kipulit laong bahadin balayo ya ka jingtip ka babanya ba u Abul Kashim Muhammad Abbas u wanda ka boss night super haringkat kimar bian kumta kipulit kila pelong ya ka jingap shirip ha umtira nagaling kipulit haba kilayo bat no ya kani ka boss na super bat penlong ya kajing talasi haringkat kajing dalang kisaki lailut hagaba lalap din atli kipla bat hapo ka weni kipla lalap absently snuk saban kipla thep ya kipoda rong stem hadin belale ya kajimpe bnya la syam ba uni udrok ude uni powdar ude udrok heroin ubadan kajing khia kumba aspa khandai program halor kani kipulit kilakem no ya uni unong khayi bala peru mukoduma persya yu hapo ka kendon ka NDPS Act ba kajing tokit na ka benta ban lap din shu ya kibadan kti kalaya shakhman kajing ilakan football ka barembat ka bahetam jong katip kum kaduran kop ka basispa lai pulai kan sedang menta kesni hanong ba Shillong ha Jawaharlal Nehru Stadium polo kajing ilakai play menta kesni kanong hapeleng ka Shillong la jong football club persya ya ka Tribhuvan Army Football Club ka Banda Nepal kajing ilakai kan sedang ha ka pos sabaji janit bat kajing play sedang lani ka opening ceremony kanong ha ka pot arbaji no pai sngi kiwe ki kinhon ki banyela kai hanong ba Shillong kilong ka FC Goa ka Hyderabad FC kibadai ki kinhon yela ka jong ka Indian Super League Swaban pungkut ya khubor sesin kimat bokongsan pelong jinga kren menteri rang badu kari Narendra Modi bat menteri rang badu ka Vietnam upam mention hanong ba New Delhi pembana ka yen ka shuri bakhli do jong kari ka Supreme Court ba ki jella jong kari ki don ka ya ka bor ban phya kerdan kum ki reserve category ya schedule caste ba schedule tribe wanra menteri khna jong ka sarkar pedeng ubari pe yak nat kampo iyeng unitianan rai ya ka ain ro bathmai balatip kum ka Disaster Management Amendment arjar apsau Raja Sabha bat menta on sedang ke Limpung yelakai duran kop ke basispa lai pulai hanong ba Shillong on yelakai ningkong ke Shillong Lajong Football Club persya ya ke Tribhuvan Army Football Club ke Banda Nepal katu ke khubor ke lakot ke bawan chapi nak studio jong ka Akashwani Shillong kani ke Akashwani Shillong